Te hello paralok, te kumno phi ïa kylli ïa nga, phi bynta mraw ne phi khlem bynta ne? Te mynne nga mareh te nga ïoh experience. Te nga bynta hi ka raw kumba 16 raw nga mareh. Te 16 raw te nga mareh kumba 18-10. Te 15 raw te kumta 70-10, bad 16 raw te 15 raw 70-10, bad 16 raw 18-10, kumta nga peit. Hynrei nga rah bad ka stopwatch, ka stopwatch ruh nga rah hi. Hynrei da kaei nga hynñiew raw, hynrei nga rah da ki maw kumba 15 tylli. Bad ynda leh kute nga mareh extra pat sha shi raw. Te ki maw ruh nga da rah na ïing kein, da rah na ïing, da jied bha hi na ïing. Te nga, te phi ruh sa ïa rah da ki maw, hynrei mynne te nga ïohi te ba don kiba rah da ki stick, don kiba rah da ki black tape, don kiba rah da khulom bad ka kot. Tang khulom bad ka kot te ym ïoh por shuh re. Ym ïoh por shuh re ban jied, sa ïa rah da ki maw. Sa rah da ki maw bad ryngkat bad ka khlieh. Ym dei re tang rah bad ki maw, ka khlieh ym donkam shuh re. Rah bad ki maw ryngkat bad ka khlieh. Ryngkat bad ka khlieh ban ñiew kein, nga ruh nga ñiew hi. Nga ñiew kumba 12 raw. Nga ñiew bad ka khlieh 12 raw bad ki maw, bad don ki maw sa lai tylli, te nga khlem ñiew shuh re, nga ong beit sha kine lai tylli, te nga her beit kumba sa lai tylli. 12 nga ñiew ka khlieh bad ki maw, bad sa ar tylli, sa lai tylli nga shu pynher beit, bad nga mareh extra kawei. Ki maw ruh sa rah khnang na ïing. Ba kham biang, ba kham best, sa rah khnang na ïing, nga ruh na ïing hi nga rah khnang. Phi ruh sa ïaleh kumta. Te sa ïaleh bha.